Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. U Amar Singh Chahal Nripundir Semkarta, u wajud long rukumu Inspector General Barim Jong Punjab Police, ula Siat ialade, da ka ba persang ru ban penkot yala ka jing im, badmenta udang dan ha ka jing shah suma. Ki pulit kila shemru, ya ka shiti ka bala thok, ka bala bonsla bah ka bala ong, ba la sngo jak buram bha na ka jing shah thok pisa, lani kata ka online scam. Haki Bri U hakaba ula do kumba pra panchip ho klur tyngka, haki niki Bri U hado ba ula sngo si kathang, ka bala penlong yo u ba undiaw mensim. Ula thok ru bakat kum kata ka jing sngo babi jong u, ya ka jing bamla jong u, ban yok biang ya ka nika pisa, bababun bah ka baki niki Bri U kila yok syaki menta, da ka bakula ru ban pen yok nong Shibun, da ka bat hep pisa syuk-syuk. Syuk-syuk ula thok ru bakumba klur, ula penlut na uhi, bat ru ula shimpisa ru na ki parlok jong u, ki badan jingete bat u, ban siu syaka nika company, haki light liki bank. U amar ula Siat ialade, haka syadem, da ka revolver ke jong u security card jong u, haka ying ka ba usa hapat tiala, haka arpa tarik, bat ru maria tip ya kanika jingja, kila poi ki pulit syaka nika jaka ka bajia, hapo 10 minit, haka bala syemru, badang ring mensim uni u Bri U, bat ru lakit no ya u syah hospital, ban yo e ka jing sumar, bat ban tip khamria e ka balajia.